office USP ke East Castles District hak janmet khat pratrek rumphang arjar pun riu kala pha ka Kyrwoh bakla don ke chingkra bala penlong lang de anti narcotics task force ANTF East Castles state ANTF Special Squad Anti-Infiltration Directorate but ke officer na cantonment beat house but Sadar Police Station halom survey hak porman step halo ka jingdan ki subano khi Drok hak chikhnra la kem langut kibriu katau Arshad Ali lai phakhnai snem karta ujahar uden arfros nem karta but Bushnu Burman arfsos nem karta hadim la lab naki yo Drok heroin ba khandai point prap saukram but prap lightly ki bail thep Drok Arli ki mukaddima la register Sadar Police Station hakikan don ke NDPS Act persya ikite ki langut Nalor kanie henrewut kibriu gla shakem the Special Squad Anti-Infiltration Directorate nomor kecingpom dan jengki ki kot kisla bar itu laki day na shusho ki bor plate ke East Castles District ki kran shai beken beteng ke chicken rai jaka ki belakal long kum ki ketem bandi bar Khaïi Drok Habatin pej bahaki ki Shah plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya